2025 declared Shri Shambhalang Raja the voice of the people who has been duly elected from the said constituency to be a member of the Happiest Autonomous District Council, and that including the granted to him this certificate of election. He is Nakaliang juga ngam dan buj ngam dan kaipat tang jenget. Komo ngala rai na dung astang man mi rai ta jenget. Ngai le ta jenget, ngai yai ta jenget. Hasya bangan mi ni yang malik shi meeting ru ngabo ta jeng duai. Ba hadu mata sngi ru nganget hi. Ba de tang ka buj ka ba ngala mi thok long ba de tang jenget. Ka ba ngala IT lut baro na ka mata ka kam. Show boleh, bodoh boleh. Mula asyai kan ikan lenti, kebangangan kit ikan kuat. Bangai dulu air kan jing start. Bangala belong tahu, MDC malak kit ikan kuat. Pi ko mo ngong ngong ngai lek lenti de jinget. Ngam simile, de kan no lenti de ko ipat. Kabor ka kiwei. Ya kiwei ki parti kiwei kertong nganum ong. Ki lek de kan no ka buj de ka strategi jongki. Le ngong pi tang kiwei kalong bangang asu thuk long ba. Ngomong pi ba ngai lek de jinget. Kum no ngan lek pada kabor. Jong kabor beriu no kabor paman. Bangan chu job election da kabor tak tin ring ya de ka tang ti ka babet pa da ti babet ko maka parti hikai ka sinsar khada ka bkhoj la da ngilai da koi pa kalenti ka bamde ka tum ka sinsar khada ka bkhoj kumala da ngi job ngimla ban put long ya kata dai ha bangilai da kalenti ka babet ngilai kan bas supaya ba tang da ka nongrim chong ka parti ka hikai da kata ngi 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 job ro ngi ya thik kat kom ka nongrim ba ka parti hikai tingin kermen ba kata ka jing hikai ka parti ka bangar ngadalang ha kata ka benta ngi yo sibun ka ngi yo sibun ka jing job pat ka jing job ka bangin yo pai bau na ha bor ki konstitusi ngi yo bang grup ka bor apa diskonsil lang kat bangi khon ni noi no ro ngam ong ba peli mi noi no ro mo maru pai ba menta kum mga ong ngan pen pau hang ni ko mga ong menta de ka kenti ka ba ki pai ba ki ha banjit ya ka parti jong pai ba ni ka parti jong ki company ka bangaju kan bas election tenga nga smoking ba mentau pai ba ujiet ka parti jengi usyania ai kan orang ngong yat bar ke jingele ka jengi kalong naga mentau pai ba kata de ka ngam semile banu ro ngam chumi kon banu ro ha pai ba wa jing kersan jengi ba nong ba ka parti te kata hi ka ba na kaliang jonga ngayat